ngai khule phi baro don pre chupi ke don ha jingthia haying hasam ha gelanti ke bapidon ha office bat kumta terter ngai khule phi baro bang ni scam lang ba jong kana ka por ka don jong kana ka khlam covid 19 don na pedang jong phi ke bala sengek no i kam ki jing tre jing ta jong phi baro don pedang jong phi phi mat ke jing somsi don na pedang jong phi ki ba sngau lang ba kumno ngin le ha ka bide ban neu knyang coronavirus ngin le kumno ha ka bide bat une uknyang jingpang coronavirus ha ka ba ulakta e ka perthei baro ka wei bat ula poiru wat hadu gine kisnong nong kendong ki jongi bat hoi kumbang lai i bala sakhiru ha ka ba la yakhun tenge yaw ne uknyang coronavirus daki doktor daki nurse hoi lapan biang ru wat yaki kali ambulance bat kit yaki dongpang bat kumjuru la yakhun rengkat bat kinang ki start jong ka perthei baro ka wei harikat hadu manta ompat la ban yakun la ban pedu jat yaw ne jat jing thau basir khai haki de kisui harikat kita ki jing yakun ke bateng ngila yu ipen ban nang kiu susu ke bayo pang bat kumjuru nang kiu susu kita ki nongyap ke bayap na ka daw jong ne knyang jing pang coronavirus khamtam kito ke baya kendu ya ke jing susi ke jing ja ke basung si ki jing ki jong ki hadu ka no ki pa do not na ka banta ki bi bat ki bathon ki jong ki kumjuru kito ki badon na pedang ke jing pang ke jing sistem hadu ka no ke jing janjar ki jong ki na une knyang jing pang menta ban kun persya susu ya une knyang jing pang ngilang i bangila sedang ban ai sakene ka tika lan ki vaksin ka bangi ong ha ki tin nong wei bat ka jing ha ka ba ki pat ba kimla ban pedang ya ki ne ki vaksin bat hoi sibun la ai bat sibun ki breu ki bom pala ban pedang ya ki ne ki injection na ka daw ka ba ki pat ba kimla ban sanya ya ki ne ki dawai ha ba kum ne kat ka ne ki jing kumno ngin le ha ka bai dei bat une khunyang coronavirus ladap tang da ki jing bom biang sudah ladap tang da ki jing syong seer ladap tang da ka jing lang joga jing mot berkat bat ka bensim jengi ki breu baro ngaru ya lade rengkat berkaying gesam ka jonga ngidang sa pen kerpang ya lade haki ngisem ki jongi namar ki don ki parlok ki boyo positif bade na kata kadaw ba mangiru ngisyok lang ban pen kerpang haki ngisem de namar jong ka jing don ka jong ne uknyang jingpang henrei ngakwa ban ong ya phi ko ki ba i ki jong ublei ha ka na ka por lengba ke jing pek ka jong phi ya ke na ka YouTube channel nga kren phi baro na ka tin ka jong blei ha ka na ka por ha ka ba ngi kam ya la de bangi dei ki khun ki jong blei ngi kam ru ba ublei udei ukpa jong ni te habakat ke ne ka jing pang ka bangi mat ha ka na ka perthei ka jing kli junga ka long phi baro ki bi ki jong blei ka long ka ne ha to ngi kum ki khun ngi la ya thu ne em ha ki jing duai sha ukpa ujungi ubelong blai hatong ngila ya thu na em ya ka ei ka bangi kum ki khon ngi mat ha kana ka perthei ngi la ya thu na em sha ukpa ujungi ka wei ka banga ko abanong ha kana ka por bawat klet ya ka jingkular ka jong blai ka sarkar kala ban pan banai ki lockdown lan ada ki no ki benta joka jingyada ha ka bidai bende knyang jingpang henry ka wei ka banga ko abanong ya phi ha kana ka por ka long kan mau ya ka tin ka jong blai ba ka ong kumne lada ki breu jonga yang ke bala khot da ka kerteng jonga kin pen ret ya lade bat kin duwai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na ki lanti boman jongki te ngan sneu na beneng bat ngan map ikipop jongki bat ngan pen khia ya ka ri jongki bat wat klet ru ya ka jinglong kerpang ka jongpi bat ublei kata ka long bo ublei ula ong kumno te ngin ya ong ya kine ki e ru lada ublei ulong na kabenta jongi u ei uta uban ya le bat ngi te habakum ne hakabide bat une khunyang jingpang wat ki khuslai na ki donut ki jongpi tanggawi ka banga kwa aban ong hakan ka por kalong hato pitik nya coronavirus lada piting ya coronavirus pet wood shau pa jongpi ublong blai but lada phim ting ya coronavirus yang wood but ya le persya ayu da ka bor ka jong blai long phi bor ki ba shang suk klam ka jing ting
Amen.